Nga kwah pyntip shaphang jong i. Nga kyrmen pat ba phin ym shah kylla ïa nga. Ki khubor ka Batesi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. U Bah Treilem Shylla, u kpa jong Bah Mewari Dkhar, na ka shnong Nartiang, West Jaintia Hills District, u la kyrpad ïa u khun ban wan phai noh sha la ïing hadien ba u la jah na ka jaka sumar ha ka jylla Assam, mynta la kumba 10 sngi naduh ka 3 tarik Naitung 2026. Ban pynpoi ïa kane ka khubor sha u khun, u Bah Mewari Dkhar, lyngba ki lad pathai khubor, u Bah Treilem u la wan khnang ha Shillong Press Club ryngkat ka jingsynran lang ki dkhot jong ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association. Na ka liang u chairman ka association u la kyrpad ïa ki bor ba dei khmih, ka tnat pulit, ban shim khia ïa kane ka jingjah u Bah Mewari O Dkhar ban pynpoi biang sha la ïing. I la don uwei u driver jong ngi ba la jah naduh ka 3 tarik Naitung 2026 hangtei ha Sonapur, Assam. Te ngi na ka liang jong ngi ka association MCTODA, ha jingïalam, ka jingïalam khmat jong ka chairman bad general secretary jong central body jong ngi bad ki members na ki district bapher bapher, ngi la leit wad ïa i sha katei ka jaka. Naduh na Assam bad shaduh shane sha thaiñ jong ngi ruh ngi wad, hynrei ngim lah haduh mynta. Te na kata ka daw ngi wan hangne ban pynsngew ha phi lyngba ki jong phi, ngi ngeit skhem bad ngi ju ïohi hi ruh, ngi kyrmen ba lyngba jong phi ki lad pathai khubor ngi shait lap ïa kiba la jah. Te na kata ka daw ngi wan hangne ban pynsngew ïa phi. Te nga wan hangne ban pyntip sha phi ïa ka jingjia ba u khun jong nga u la kum accident ha ka 3 tarik mynstep kumba por 3 shiteng de. Te shu ïoh mano mala kata ka report ban pyntip ba ki la pynkit ïa u shapoh MCTODA. Ha hospital GMC, ha hospital GMC. Te hangta ngi mih na step na 4 tarik. Ngi leit bad ki kmie ki kpa step ba hi. Ynda ngi la poi hangtei ngin ym lah. Katba ngi wad ngim don kyrteng kumba u khun jong ngi, ba kyrteng Mewari Dkhar. Ngi wad ïa tang ba hangta ngi leit pat shapoh Khetri Police Station kaba don sha Kamrup District, Sonapur. Hangta ngi la lap ba ki police ki la bat ïa u bad ki la leit buh ïa u shapoh jong ka District Hospital Sonapur. Te ngi leit mih hangta bad ki la ong ïa ngi ba ki leit shatei shapoh. La pynkit ïa u da ka 108 shatei shapoh GMC Hospital. Ki ai ïa ka record ba ki police Khetri ki ai, kim ai kano kano ka ïa napoh District Hospital. Te ngi leit shata. Haduh ïa ka 4 tarik ngin ym lap eh. Kin ym lap ba ka receipt ka don ba kaei kam don. Nangta ngi la lam ïa la lap kumit ka don, nangta ngi phone sha kine ki dkhot jong ka MCTODA. Te ki khublei ruh ki la kloi ban ïarap ïa ngi naduh ka sngi 5 tarik bad 6 tarik. Ar sngi ngi leit sah shatei, ngi ïarap, ngi wad, ngi wad, ngin ym lap. Te hangta nga shu pyrkhat kumno hangta ngi leit phai sha ïing. Te hadien nangta ba ngi la buh ïa ka machine mo. Missing, missing. Ngi la buh ïa ka missing hangto ka police te ngam kynmaw ka kyrteng hangto ïa ka GMC. Te ngi la pan ïa kata ka jingmut ba kin ai ngi ïa ka detail hapoh jong ka hospital 111 lyngba ka CCTV. Ngi khlem ai. Hangta ha kawei ka sngi pat ngi leit ïa, namar nga ba ka la ha ka pyrthei. Ki ai ngi haduh 9 tarik ïa kata ka CCTV. Ngi ïohi shisha ba u wan mih, u wan ka 108. Bad u mih pat, u wan por 7:10 minit. Bad u mih pat na kata ka hospital u mih haduh 1 baje. Te nalor kata, ha kata u mih nangta, u mih shisha um don. Sa ïa. Tang kata ruh ba ki ai, ym dei tang ka bor jong ngi, lyngba ka jingleit jong ngi sha u SP jong ka Nongpoh, te ki phah ïa ngi naduh Khetri, naduh ka Umsiaw Police Station, ka outpost bad sa ka Khanapara outpost, ki leit pynkat ïa ngi, ngi ïoh ïa ka. Naduh kata ka por, naduh kata ka sngi, haduh kata ngan sa mynta lap shuh shai. Kata. Hooid, ngi na ka liang jong ngi ka MCTODA ruh ngim don ei ei ban ong ha jingïadei bad kane, hynrei namar ngi dang don hapdeng ka jingleit wad ïa i haduh mynta, im pat shongthait. Te kane ka jingjia ka long kaba sngewsih ïa ngi namar ba u dei uwei u driver truck uba shah ñiah ïa kane ka kali. Te ka long ka jingduh ïa ngi bad ïa ka ïing ka sem, lada ngi ong ba ngim lah, hynrei ngi ngeit skhem ba lyngba ka jingdon U Blei Trai Kynrad ban ïarap ïa ngi lyngba jong phi ki social media, ki ban phah ïa ka dur jong i ban pyntip sha kiwei pat ki state, khnang kin ïoh biang ïa une u para member jong ngi lane u para nongshong shnong jong ka state ka jong ngi. To, kumba ong i pa mynne, ka jingjia ha ka 3 tarik bnai ba 7, 2026, ha ka por mynstep 3 baje mynne. Te kata ka jingjia ka la dei ka jingjia accident. Te ki ïadon haduh lai ngut hapoh kata ka kali. Te ka mut uwei u la pass away. Te uwei pat u da khlem mynsaw, te u la lait, u la leit noh sha ïing. Te ïa une u khun jong i mama pat, te ki la pynkit noh shapoh ka Community Health Center hapoh hangtei ha Sonapur da ki police jong ka Khatri Police, kiba peit ïa ka traffic. Ki leit rah ïa u shatei, te hap ban ïoh ïa ka first aid. Te ynda wan hangtei hapoh kata ka hospital, Community Health Center hapoh Sonapur, te ki la refer noh ïa une u khynnah shapoh Guwahati Medical College Hospital. Te ynda wan hangtei pat, te ki pulit ki la leit buh ïa uto u khynnah, bad hadien kata pat ngim tip shuh u khynnah u jah shaei. Te hynrei hadien ba ngi la wad, ngi la wad, ngi la wad, hadien ba ngi la twet ïa i te ngi lap pat ba ha kawei ka sngi da jingleit jong i pa jong i ban kynduh ïa u SP Nongpoh, bad i la leit sha Khanapara Police Station bad Khatri, ki la leit hangtei ban request ban ïoh ban peit ïa ka footage camera. Te hadien ba ki la ïoh ban peit ïa kata, ka mut ki la lap ba une u khynnah u mih kumba 1 baje shiteng sngi kumta. U mih noh na kane ka hospital. Te tang ita hi i don kata ka proof ka jingïohi kaba khatduh ka jong i ïa u lyngba kane ka footage camera, bad haduh mynta pat ngim pat tip u don shaei. Ba mih na hospital u mih ban u mih marwei ne? U mih katkum ka footage u mih marwei. Hynrei kaei kaba na ka liang ka jong i ka long ba ngi ïoh jingtip, nga shu bynrap ïa kaei ba i pa jong u Bah Mewan Riew u la ïaleh ïathuh bad ki para nongïalam na ka liang i spokesperson ba Nongtluh ban bynrap biang ba long ba ngi sngewkhia kumne phi ïa kane ka bynta. Ba ka jingjia ka long ba kam dei kumba jia kum kiwei kiwei, ka shu jia kumto ngim tip. Hynrei kaba pynsangmut ïa ki bahaïing hasem ïa ngi ruh ka long ba ka jingjia ka long ngi lah ban ong da ka jingtip. Namar ba kum phi la ïohsngew hi, ïa kane ka, ïa shuwa ba in jah noh ka mut ba ïa i la wanrah lyngba da ki bor pulit shapoh hospital, kaba dei ka district hospital hapoh Sonapur. Te ki ïathuh ïa ngi na ka liang ka police department ki ïathuh mo, ba te kine uwei na ki handyman ruh mo, ba don lang ki ïathuh hi, ki ïathuh shai ba ïa ka mobile ka mut ba um don mobile shuh une, ma la shim na ka liang jong ka traffic mo, branch ka liang police. Te la kylli ba pisa ruh um don hi ruh, la dep kynshai kata ba pisa um don shuh, bad tang shi tyngka ruh um don pisa. Ki rah ïa u namar ba u mynsaw, ki ong ba donkam ban phah suh namar la pait kane ka khmut. Te phi la peit ïa ka dur ruh ba ngi ïoh na ka dur jong ka CCTV camera, kato ngi ïoh napoh district jong ka, na ka dur jong ka napoh district medical hospital hapoh Sonapur. Te ka long ba ki leit buh ki police hangto phi. Te u dang don na ka case ka long kaba u dang mynsaw. Te ka jia ruh ka dei ka case kaba ka jingjia accident. Te ki police ki shim na spot, u mynsaw ki buh hangto. Kaba pynsangmut ka long ba nangto kein um don shuh ba shim khia phi. Kata ruh ha por ba u dang don ka jingmynsaw. Te nangto pat la ong ba ngi ïathuh ïa ngi, ngi kylli police ba hato phi leit buh ma phi ne kumno leit buh. Te ki ong em, ngim leit buh shuh. Nangto la shu rah beit da kawei ka ambulance. Te kata ka ambulance ka rah bad hangta pat la leit buh shapoh GMC. Te ki bahaïing hasem kumba la ïathuh kumto ki la wad shuwa ma ki. Te kim ïoh, ki sa pyntip sha ngi. Phi, namar ba ine i dkhot ka mut ba um da dei eh uta u dkhot uba u long pura jong ngi mo. Namar ba ki jong ngi ki bun hi kiba dei pura, ki dkhot hasem jong ngi ki long ki dei hi kiba dei ki trai kali, kiba dei ki trai jylla, ki nongñiah trai jylla. Te kine ki ñiah ïa ki kali kiba dei jong kine ki transport kiba nabar. Bad ki kit ïa ka mar ruh dei jong ka Star Cement. Te ka mut ba kim da ïoh lah than ban wan jingïalang bad ngi. Te ngi kheiñ beit kino kino ki dei ki trucker community. Ngi kheiñ beit ba ki dei kiba don bad ngi. La ki donkam jingïarap. Kata ngi la leh ïa ki por ba la dep ruh bad mynta. Te ngi kylla ithuh ithaw bad une uba jah ruh dei hadien ba la pyntip na ka liang ki bahaïing. Ki donkam ïa ka jingïarap na ngi. Te kat kaba la ei ngi la ïarap. Te ki la leit wad shapoh GMC nyngkong, kim ïoh. Te hadien ki sa pyntip sha ngi, ngi la ïahiar noh, ka dei ka sngi Sunday. Ma dang shu tip mynmiet la miet sngi Saitjaiñ, te sngi Sunday te kam dei ka suk shu pyntip protocol. Wat la katta ruh ngi la ïa mareh ban ïa poi sha ki. Ngi la poi shiteng sngi, ki dkhot jong ngi la wad shitom, la bud shaduh Khetri Police Station, la leit shaduh hospital Sonapur. Te nangta ngi leit shapoh GMC. Ngi leit GMC baroh shi sngi ngi khlem ïoh. Khlem don clue ei ei ruh em. Ka kyrteng kumba ong i pa jong ine ba jah ruh ka mut ba kam don ka kyrteng kum kata. Phi sngewthuh i, sha ti sha ka shu thoh la thoh kyrteng kumto kam ïahap. Te ngi la wad la wad ngim ïoh, hadien ngi wan biang sha police station. Te la wan sha police station ka la miet, te la ong ïa ngi ba ngin sah shuwa, ngin sa pynbeit lashai. Te haduh ka sngi Monday ki don ki dkhot ki nongïalam jong ngi ruh ki la ap ïa kata. Te hynrei haduh ka sngi Monday ruh ka mut ngim pat lap dien shaei lei. Te hadien ngi lap na, hadien ba na ka liang police station da ngi la ïa wad, ngi la ïa tynruh hi na ka liang jong ngi, ka mut ba kin sa wad, sa shim khia na ka liang police station ban pynïoh ïa ka number jong uta ba ai ambulance. Hadien ngi sa ïoh, ngi sa leit wad lyngba u number, ID number jong uta ba ai ambulance. Ngi leit wad, ki la shu ong ïa ngi ba kyrteng da kam don jong ngi, la shu thoh la thoh kumto, ki shu ong ba ngi khlem admit, ngi la leit noh. Te hadien nangta don na ka liang ki dkhot jong ngi wan phai noh, te la nang wad noh na ka liang jong ki bahaïing sem. Bad hadien ki la leit peit ïa kata ka CCTV footage. Tang kine ki sngi mo. Dang 9 tarik ki dang ïoh peit ïa kata CCTV footage. Te ki sa ïohi ïa kata ka dur ba na ka liang jong i ka mut ba i la ïoh mih. Te kaei kaba ngi sngewkhia hangne ka long ba ngi baroh khoit ngi sngewkhia. Na ka bahaïing sem ma ngi ruh baroh khoit. Ka long ba une u paradoh jong ngi, uba dei uba ñiah kali, ba bud kali. Ka long ba ka jingjah, ka long ba, ka shu ong noh ngi da ka jingtip. Lada ngi kham shim khia khyndiat, mo. Te kham shim khia khyndiat nga ngeit ba kan ym jia kein kumne mi. Ka mut ba at least, ka mut ba ngi nang, i pa i la shait ong ba lada tu sngi na ka liang police department jong ka Assam kin shu bat noh shuwa ïa i, kin custody shuwa ïa i mo. Ba im don ei ei shuh, ka mut nga tharai ba kan ym jia kum kane. Te hynrei haduh mynta ka mut ka dei ngi sngew lah ban ong ba ka dei ka jingkheiñ sting. Ïa, don hangno hangno ka jingkheiñ sting kaba pynlong ba mynta shu kumne ba na ka liang jong kiba ïeit ba thoiñ na ngi lang baroh khoit ka mut ïa la jong u paradoh ngim ïoh shuh haduh mynta. Te kata ka dei ka lynti kaba ngi la ïa. Ngi la pyrshang ban phone ha ka por ba ngi phone ka ring. Call center special. Nangta ka switch off. Te kumba lashai ngi phone biang ka ring tok. Naduh kata ka por khlem ring shuh kumta. Te ka dei ka tarik kata ba ka ring da ka phone ka dei ka mynno kata? Ka dei haduh ba ka miet 3 tarik kumba 8:30 mynmiet. Te u briew u la mih naduh 1 baje mynsiem, mobile ka ring ruh 8 baje mynmiet. Te kumba 9:30 ngi phone, mo, u don haei haei. Te khlem shim phone ei. Te kumba ha ka 5 tarik mynta ki paralok ki phone ki ong ka ring ka pa, tang ba khlem shim phone, ym don shuh. Te ryngkat bad i pa da ka jingmynjur lang, ka mut ba ngi la buh da ka, ki la buh na ka liang i bahaïing da ka missing report. Hapoh, ka dei ka Dispur, ka dei hajan jong ka GMC ka police station, hapoh Dispur. Te la buh noh ïa kata ka missing report. Ngi la pyntip sha ki ba kim ïoh shuh ïa u briew. Te ngi la kyntu ba na ka liang jong ki kin shim khia ba kin wad. Kata ka dei ba na ka liang jong ki bahaïing ki la leh. Ka jingwad ka dang sah beit kumto kumba ngi la sdang ban wad naduh ka 5 tarik. Ka mut ka dang poi beit tang ha bor GMC ban ïoh ïa kita ki CCTV footage. Hynrei ba ban ïoh da kiwei kiwei khubor ki ban ai sha ki bahaïing. Mo, ka la ka don ka jingkyrmen lane ka don kumno kumno ita i hin mo. Ka mut na ka liang ki bahaïing ngi haduh mynta ngi sngewthuh ngi la dep ïakren bad i pa ka long ba ngim pat ïoh ei ei ruh em. Ïa ka transport ki la dep pynjop ïa ka transport, ïa kito ki para dkhot, ki para dkhot personnel jong ngi ban ïaid ïa ka kali jong ka transport. Ki la ong ïa ki, ki la phone ïa kito ki manager jong ki, ki ong peit la jia ka accident jong u paid briew jong ngi, jong ki Khasi jong ngi, hynrei kine ki transport kim shim khia. Te ka jingshim khia ka la pyni lypa ka nuksa ba ka la long ba zero na ka transport jong ngi. Te na ka police department lei ngi la kren shuh kumno ba lada jia ki para doh para snam jong ngi sha ri nongwei lei, kane ka na ka sorkar jong ngi kam ki jia. Hynrei da ki jia ki para doh ki jia bad ki para jylla ha ka ri jong ngi, phi la i katno tylli ki la jia ki case. Ngim nang ïa ban shuh. Hynrei shi sngi shi miet na kano kano government ruh ka shim khia ïa kata bad jong ka ri jong u jong u. Hynrei jong ha ka na ka bynta jong ngi pat jingkhia. Hynrei ka la jia naduh 3 tarik. Hynrei kane i la file ka FIR. Ka FIR ka don kaba jong uni u para doh snam jong ngi u la jia, la da file ka FIR, ka don ka FIR na Nartiang. Te balei kam shim initiative kane ka government ruh jong ngi? Ka la dei kein ban shim initiative. Ha? Peit u para doh para snam jong ngi kum ka transport ka jia. Ni, ki dei tong ki nongbylla. Ki dei tong ki nongbylla. Haduh police station na Kartik, na Shati Sonapur, la da phone ïa u. Haduh u wan ban transport ban ïarap para doh para snam jong ngi. Te mut une transport shu pyndonkam ïa ki jait ki khynnah ki briew jong ngi na ka. Te ka liang kum shu kren na, la da ai tu ka FIR. Nartiang ruh la da file FIR. Hynrei haduh mynta kam pat poi ka jingïarap na kano kano. Hooid, kumba ha tu ki khyndiat sngi ini i kpa jong ka i la dei, la ïoh jingïarap na ka police station na ka Nongpoh. Hynrei sa i ka Jaintia ba ka ïarap. Ka la dei kein ban, mar shu dep katu file FIR jingshisha, ka la dei ban kit khia kein ban tu sngi. U para doh snam jong ngi u la jah sha chi, te ngin shim tang kein ka nuksa ban ïarap lane u briew jong ngi. Te ngi kyrpad ruh ba kine ki transport wat shu pyndonkam ïa kine ki para doh para snam jong ngi kum ki ñiut. La dep la shu bret. Te ngi won tep kine ki transport. Lada phi leh kumne, ngi na ka MC Tuta ngin sa shim da kawei ka sienjam. Um dei ba u ñiah kali, ñiah ïa kali jong u trai jylla. Hynrei u ñiah ïa ka kali jong ka transport. Kane ka transport ruh ka dei ka transport, company transport kaba NABARD. Ka dei NABARD. Te ka mut haduh mynta, naduh ba ngi leit ma ngi ka mut ba kane ki trai jong kane transport kim pat shim khia ïa ngi ruh. La ban wan mih lem ïa kane ka jingjia, ban wan mih ïa ki baïing sem, lane ban ïarap lem ha kano kano ka bynta. Ba ïa ka mar hi ki kit ïa ka mar jong ka Star Cement, katu ka sih la shah. Na ka liang jong in charge jong ka traffic police hapoh Khetri, i la kynsha ïa ka sngi ba ong nga lei nga la phone ïa ki nongpeit ïa kane ka cement, ka Star Cement. Hynrei ka pynlong ïa ki ba kim wan, katu ka sngi ki ai daw ban wan ba ka sla. Hadien ba la jia, na ki sngewthuh ba ka dei ka mar ka company ki la pyntip. Hynrei ka pynlong ïa kine ki, kane ka company, ki briew jong Star Cement mut ki khlem wan, ki khlem beh. Katu ka sngi. Haduh ba wan ma ngi ruh mo, ngi khlem wan, ngi khlem ïa kynduh ïa ki. Te kane kawei ngi pyni, nga kwah ban pynsngew ba long ba, nga kumba ong u secretary hi, ngi na ka liang jong ki trai kali, ki nongñiah kali, kiba shakri ïa kane ka kam ñiah kali, te bad kiba peit ban buh kali, ngi sngew ban ong ba ngi hap ban peit bniah bha ïa ka jingleh bym suidñiew jong kine ki company. Ka mut naduh ka company cement haduh ki company transport kiba dei NABARD, kumba ong noh ka long ba ki kheiñ ïa ki briew jong ngi ba kim dei ki briew. Ka mut ki shu biang lada la ñiah ïa kali jong ki, la pynpoi ïa ka mar ka jong ki, lane la biang ïa ki, ka mut ba lada jia kano kano jingjia ka mut ki shu bret kumto. Te kane kawei kaba na ka liang jong ngi kum ka association bad nga ngeit kiwei kiwei ki association ruh ngin hap peit bniah bha halor kane ka bynta. Namar ba ngim lah te ban ong ban shu long pynlong lang kñia ïa la ki jong ki paralok parsnam na bynta tang ban kiew kine ki company. Ba na ka liang jong ngi ngin sa shim ïa ka rai ki jingïalang ba kumno ban leh ïa kane namar ba ngi hap ban ap lang ïa ka rai jong baroh khoit ki dkhot kiba don hapoh ka association. Jong ngi media, ngi kyrpad ïa phi ki media ba phin sngewbha ban pynshai lem bad pynshai lem na ka bynta jong u khun jong ngi ba jah. Ba phin sngewbha ban ong ba ym don case, ym don ei, ban phai noh shi, ban mih noh sha la ka jong ka jylla. La ki don hangno hangno ruh. Ngan ym tieng ngan ym smit. Na ka liang jong ki police, na ka liang jong ki nongbat. Ka ai tang kata ba un ym tieng ban mih sha. La u don habar jylla, u wan sha ka jylla, la u don hapoh jylla, u mih noh shi, u wan phai shi. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.